Shuwa ba kum paid lam jong U Blei ngin ïa leit lang ha u ha ki jingduwai. Ngin pynkynmaw ïa ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba don ha ka kitab Deuteronomi, ar tylli ki bynta na ka, ka lynnong kaba nyngkong naduh ka dkhot kaba hynriew. Kumjuh ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 12. Te bad ka shithi u Apostol Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba san ka dkhot naduh kaba 12. Ktien ka jong U Blei ka ong: U Trai U Blei jong ngi u la kren ha ngi ha Horeb, u da ong: La biang katta ba phi la shong ha une u lum, to phai phi, to nang ïaid ruh, bad to leit sha u lum ki Amor, sha ki jaka baroh kiba marjan ïa u, ha kata ka madan, ha kita ki lum, bad ha kata ka them, bad shaphang shathie ruh, bad sharud duriaw, sha ka ri ki Kanaan, bad sha u Lebanon, sha kata ka wah kaba khraw, ka wah Euphrates keiñ. Mynta te ko Israel, U Trai uba U Blei jong me u kwah aïu na me, tang ba men sheptieng ïa U Trai uba U Blei jong me, bad men ïaid ha ki lynti jong u baroh, bad men ïeit ïa u, bad men shakri ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh, bad da la ka mynsiem baroh. Namar U Trai uba U Blei jong phi u long U Blei jong ki blei, bad U Trai jong ki trai, Blei uba khraw, uba don bor, bad ba i dieng, u bym ñiew shiliang khmat lymne um bamsap. Namar kata haba la dei ïa phi ban long ki nonghikai, haba khmih ïa ka por, phi donkam pynban ba uno uno un hikai pat ïa phi ka jingsdang ki tynrai ba nyngkong, ki oracle U Blei. Ba phi la jia long kiba donkam ïa ka dud, te ym ïa ka jingbam kaba eh. Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kine ki jingpynkynmaw na ka ktien ka jong u. Ngin ïa duwai. A U Blei ba